Ngai ku play pi barok ki bapet ini video menta ki prok bi jengah ni ki por ke bamta. Yang scam pi don pedang met ke bakoi ke bakhia. Na ya skri utrai na ya duai na ya pulero ke tin ke jong play ni ko ke por, shago ke por. U Blei undang ya lam pi ke bapinang ya sprang ban skri khamba utrai. Ya trang ya sliang ban skri utrai na ko ke por, shago ke por. Don sibun na pedang ki perlok hari ni kisi ki ba ngayu ki ba liok jigmap ki bala pediang yu Jesus Christ ki bala kala gumut ki bala pediang Jesus Christ ngayu ki don katukan ni ki bru ki ba shat call shat text singa ki ba ki yok sngo ya ka jing perem ka jong setan kaya ka bangut onong ki prog singa ni ka por ko ta ka long ba yo le si don pedang jung piru ki ba page ini video menta ba teng fi sngo ba aga jing al tgp ki bru pi ha pi or no teng fi le ban pan ma byang ya ka ba utrai le de ban ma be fi baleng ong ta ba ki don sibon ki bru ha gi ni ki si ki ba mo balai umap su pop jinga adin bakila hap agawe ka pop adin bakila piang Jesus Christ kila ya sprang ki hap ka pop kilai ban pan map biang ya ka pop ka ba uchisu ulama nado ka to ka por ka bola de man ma beki aga jisha ka tin ka jomble ka ong ba Blei haba umap yang ip unum kan ma shu ki pop jungi kata ka dei ka pop ka ba shubu mentang ale pop pan nga pai shu Jesus Christ de don baro de jingkala ka mun ka pan map ya ka pop ko bang ale menta kalong ba Blei unum kan mau shu ika dai ka bali shai si ngadai ban kalang mut ban pan mam ngayu i don chibun ki bru hagini si ki ba ki balai ban pan kan mau biang ya ka ega ba Blei ulama ya pi let's say pi page gani video mta wat lek pan kan mau biang ya kata ka pop ko jong pi show Blei ki pro singa ya kata ka pop ba Blei ulama be pi kan mau Blei haba ulama la pi wan daga donut ko ba shisha daga jingala ko mut ban pai shu Jesus Christ daga donut ko ba shisha Jesu unma be pi bat wonum kan mau shu ki pop jupi bat pin long gi bru ba thamai la pi hap hagawe pat ka por la pi bakala hagawe pat ka por pi bakala pi le ka pop ban ma tangi kata ka pop wat pan kan mau ka ega ba Blei la de ban ma ki bru singa bat kini ka sejia ka jim ka junga ba ka jopi teng ni ki para bro habang ia bakala ngila ya ma hadin bagi la ya bakala biang habang ia ma ru ni penkan mau nyong ola dei sisien ru bakala kum ni ngakwa banong pi pro bisinga U Blei unum long kunta Blei long bahok u basisha haba umap kro singa bat unum kan mau shu bat la ka dei ngai pi bangi hapat hagawe ke si ka dei ngai pi bangin kelang bot bangin pan ma no trai nak kata kadang aku apa nong pikir perlu sih hani kapor ke bamta ba walai pen kan mau ya ke ba U Blei udah dep an map ya pi hare pan map tangi kata ka ba pimpat pan map bat ya seprang sekri utrai le ke monju pen sekaba U puli ke tin ke jong ka ba phila ban le persya ya kata ke pop ke persya sno ha jim ke jong pi ke perlu sih namar tang da ke tin ke jong Blei ke bangila ban le persya ya ke jim shoy ke bawan ha jim ke junga bar ke jong pi Jesu ujob yo setan daga khatin ke jong Blei ka deiru engai pi pengin don ni ka khatin ke jong Blei pengin job ya ke chipishoy ke bawan haga jim ke jinga bar ke jong pi ya sprang wale pen kan mau shu utrai ya ka pop ke ulama be pi la de ban mai pi and ya be sprang shikri utrai le ka mon ke jong